Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Tang satang katu kan netayo banpoi ke election ha KHADC Badjanti Hills Autonomous District Council KHADC baro kidan hado arspa anyo pu arngut ki kyrtong. Ki badan ha ke jing yakun na ke jing thep boat ka banong ha ka arpoi terik urimpang. Ha ke election ki HADC ki don chispa san phu prangut ki kyrtong bakin thop ya chispa sa phndungut ki shinrang bat khat arngut ki kenthei. Ki banya khun banyo ya ka shuki ha ka lengki arp khandai tali ki constituency ha ka ju kapor. Ka KHADC kan sayo I ya ki chispa khat saungut ki kyrtong chispa nyongut ki shinrang bat ndungut ki kenthei. Ki banya khun banyo mi khmat ha ki arp khandai tali ki constituency jongka ru kumjo. Kata ka jing pelong ya ka jingdon jongki kyrtong shinrang ha ka lengki artli ki council sha ka arspa san flying ngut kat ba khat khandai ngut ki kenthei kidang kiu sha ka jing yakun khat arngut ha KHADC bat hnriungut ha KHADC ya ka jing pet binya eki kot thep kyrteng la pelong ha ka lai trik February tang hadien balakot kapor lai baje ban thep kyrteng ki kyrtong kidan por hado ka south ring February banweng no ndrei kat babaro ki kyrtong ka KHADC kidang sa ha ka jing yakun lai ngut kinong yakun kila jit banweng no ya ki election KHADC